Kaburom bat kajinguk nengkong nga ai show belai. Balabaga Good News TV jong kajing sing samla KJP is not sep ngi. Ula penla yang ban yang hagan ga jaka ban sam ya ka Bible study. Hagan ga por. Ban ga pen paur kajing ai kublai ya ki parlok ki badai page ya kan ga channel. Kinong in charge jong ka. Ki ba penbit penbiang in ga channel. Ai kublai ru iki perlok nong snap ki baju smart ban page ya ki kubor na ka channel nganget pilayo sibon ki jingker kulang ba ki Bible study ki baladap ki sermon ki kubor step ki jingruai bakerpang bat ki program baper bakane ka channel ka jupen mi na ka por ai kublai ki bas ngap bat shot score ya ka Bible study ka janmit bat ikito ki ban sapet ya ka la ka long shibet la shai la ne hakno kono kapor ashim kene ka kalat ban ai kublai ru ya pi kasnam thamai basuk bakman kasnam thamai badap jingkerman bad jingker khu ya pi baro haga kerteng Jesus Christ nong panim bat ka bentana ketin jong play kom ka Bible study bang yo ban ya pusan leng ba jok na janmit ka dei ya ka bangala ai kerteng ujisu uhikai banduai. Ujisu uhikai banduai. Ya kebala pensyong nong rim. Ya kebangala pensyong nong rim naga gospel Matius. Kalau nong keban reu kadikot kebasan hadu kebakat lai. Bat kumju ru ngin syam naga gospel jung Lukas. Kalau nong kebakat wei kadikot keban kong hadu kebasau. Bat ya kene ka Bible study. Ngen sayo banang ya keren yaka hakisngi hakitayaw kiban sawan namar ngimla ban penkut yaka tang mentah. Kumtang agar pat ya pi baro ki perlok ki bas ngap bat ki bapet ya kan ka Bible study. Lada pidon ki ying ki sem jong pi. Ngobha syong bat ngap rengkat ki Bible hakikti jong pi. Bagin ya plit Bible rengkat. Kat ba ka Bible study kadang yat kenang ba pin kamsyai bat lada pimla ru ban lek kumta sngap bat penle jing mot bahaya ka nganget kan long jing mentoi yapi kene ka jing duai jong utrai kadon ha ka gospel jung Matius lanong ka ban riu bat ngi tip ya ka gospel Matius lanong basan riu bat nyo la tip ikine lai tli lanong kum ka jing etu khana halor ulum lane the sermon on the mount. But again jing duai bau Jisu hikai bang isyam gospel jong Matius nang bandreu la jutip yaka kum ka jing duai utrai. But what like Bible syam la penpau yaka kerteng jong ne ulum bau Jisu u yatu kana lane u ai yaka jing duai. Hari langit bau ne ulum udai ulum olip. Hak bau Jisu ulas dang ban hikai yaki eik bakrau hakisen ran jong u. Badairu halor une ulum bau Jisu upen kot ya ka ministry jong u hangne slide kandau bat u ai jing pta jing kairu ya lagi jong kesenran jong u shwa bau un sakiu no shabanai kumba ka kubor pedeng jong ka Bible study kadai u Jisu hikai banduai ka jing duai kalong ka bokongsan bat ka bodon kam hadu kata kadai ka jing ring bat penhiar mensim jong banghet. Wala ki don ki ba shim sting ya ka jing duai. Ki ba om sngo don kam ban duai. Don ru leng ba ki social media ki ba hikai ban ong ka kambha ya ki Kristan ban pule tistai ka tien jong blai ka Bible ban ya ka ba duai. Namar ka jing duai kam dalong ka ba don kam. Handre ka jing em jong ki banget ki ba shisha. Ban pule tistai ka Bible ru ka don kam. Bat ban Doai tista, doai klam daput kumba ong upol, haka shiti berengkong syagi Tesloni, kalanang kebasan dikot bakat nyauru, kalong kebadan kam. Bat kini kita ban long balance, haka jing Kristen. Kita ban long 50-50, lene balong balance haka jing Kristen. Namar ngi i wat ujisu, utrai jongi, ushim kia ban duai, ushim kia ru ban hikai ban duai. Bala tepru ya u kum uriu duai u batang shu light portiak u leit haki jaka kenja banyas lok batla ukpa kajing duai
kadai kebangi keren bad ublay. Bad habangi pulay kaktian jong ublay ka Bible. Ublay ukren hangi. Kajing doai ka kajing keren jungi bad ublay. Bad kajing keren jungi bad ublay ka kentup. Ia kajing sngongu, kajing aingu jungi ya ublay. Namar ka boleh kajing im jungi lane ka thanksgiving prayer. Ka kentup ro ia kajing khot kerpat jungi sya ublay. Na ka mentaki breu ki bamat ia kajing bad jing jenjar kajing im. Kabangi tip kum ka intercessory prayer. Bad ki babun ki rukom ya keren kajungi bad ublay. Bad kat kum ka nika teks ia ka bangala pensyong nong rem. Hau Matthias lanang bandreu. Ngiyo ba ka nika jingdwai ka kentup. Ka banengkong ka kentup ia ka jing khot kerpat jungi ia ka jing don rengkat. Ia ka jing don rengkat jong ublay. Lane ka invocation prayer ka bangi syam. Haka di khot ka ba kendai. Bat ka ba syupo ka ba ong. Namar kata pindwai kumne kokpa jungi ubah beneng. Long bakhut ka keteng jong me. Wan ka hima jong me. Long kamon jong me. Ha kendau kumbah beneng. Nang tak kebaar. Kajing duai ka kentup ro. Ya kajing pan. Kajing pentip jungi. Ya ki jenon kam jungi. Sya ublay. Lane kata ka petition prayer. Ya ka bangilap. Haka di khot ka bakat way. To ai hangi menta kajing bam jongi kaba hala kesngi. Nang ta kabalai ka kentup ro ia kajing sa jing pla jongi sya ublay. Kajing sa jing pla jongi ia kajing tlot jing duna jing palat bangi kumle man kesngi. Kabala tip ro ia ka kum ka confession prayer. Kabangi syam di khot ka bakat ar ka baong. To map ro yangi ia kirengkang jongi. Kumbangi ro ngi map ia ki balek sneu yangi. Nang tak basau kajing doai ka kentup ro ia kajing doai ban sumar suker. Ban yok kajing sumar suker ban jing yadan oblay. Bala tip ro ia ka akum ka protection prayer. Ka bangi syam di khot ka bakat lai. To wat yalam yangi sya kajing pensoi ro hari sumar yangi na ka basneu. Nang ta kajing doai ka kentup ro ia kajing doai ai nam ai burom jongi sya ublay. Ya ka bangi khot ka adoration prayer ka bangi lap hadi khot bakat lai banta ka baar. Ka baong naba jong me long ka hima. Bat ka bor bat ka burom ro halakarta. Amen. Ya ka kajing doai ba try jisu ikai halor ulum olip. Wala omla ban pensisya ya kala uhikai tang kisenran khat arngut. Lane uhikai kisenran jung kisenran menengkong tang sangut kata Petros, Andrew, Jacob, bat Yohanes. Hari wat langi melak ban tip beniah syapang kata. Hari kumangi tip ka gospel jong Matthias. Kane kajing duai ka kajing duai bau Jisu ulikai halor ulum. Kabamut uhikai pat ba ya ka. Om dai tang bau uhikai ha uwei lane arngut. Kalak bandai kajing duai bau Jisu ikai hakikat arngut kisenran jung u. Lane kalak bandai kajing duai bau Jisu ikai haki saungut kisenran menengkong jung u. Henry ki don langru. Bon ki pat ba ki bala bot bat ki bala syak hikai hau hakat kapor. Nakat kadaula ai kerteng ka sermon halor ulum. Kabangi syam haka heading hakalanong kabasan. Barka daw Jisu ikai kan ngajing doai kadai balik sekinong bot jong u kim pada tip kumno baki dai bandoai ngin yo play na gospel jong Lukas kala nong bana khatway dikot banengkong ong kumne badon way na pedeng kisenran jong Jisu ya uba om syam lapan pau kerteng hangne uong hau Jisu ko try to hikai yangi banduai kumba u Yohanes nong penbaptis u hikai kisenran jong u kajing doai kalong kabadon kam. Nakat kadau uji suru ukok ngu ya kajing ong jong une usenran jong u. Bad usim kiaru ban hikai ya kisenran jong u bagi pat ba kumno bagi dai ban doai. Haki digi sngi jong ngiru don sibon ki parabanghet ki ba om sngo nang kumno ban doai. Ki siap ting ban le jing seng ru namar kimtep kumno ban doai. Yo kumno syakot kendet ne ai program hagi jing senglang. Nagat kadau kidon ki syakri ki jong trai. Ki bala penme ya ki kot yarap lan ki kait buk.
bahikai yang i kumno ngin hikai yalade banduai. Kumta yakin ka jingduai utrai bunsin laju nyau yaka kum ka jingduai jong ki khana lada u ka breu kila he henre kimpat tip kumno banduai kum banduai kirang ba bar ki ponon kam yakin ka jingduai utrai laju nyau yaki kum ki khana namar kimpat kot bor hagi jingmut japerkat banduai kum ki bala he laksan henre hanga shimat nga nyau kor yakin ka jingduai wala ka jingduai ka balongkot henre ka don haka ka jing khiatheu rengkat ki kentin ki bajliu bat ki bakit jingmut kene ka jingduai kam kut tang ban ong ka jingduai utrai henre ka dairu ka model ne ka nuksa yang ikumno bangi dei banduai badai ne ka jingduai yala de shimat la khamslam ngayo jingikai bau jisu hikai yangi ban pendon kam daki kentin balong eksklusif lane personal ki bapau shimat kum kanga jonga hanga yanga hanre uhikai banlong inklusif kum ngi jongi hangi bat yangi don bun ki breu haba ki duai ki kam try ublei shimat ban ong ublei jonga ukpa jonga wat hiki jaka lan ke jingeseng patba namar ujisu uhikai yakiwei ban ponon kam da ketien ngi kata kalong ladangi doai jika patba ngidei ban yelek ban kiar ya ki kentin balong personal namar kamlong keba itenat kei kebanga ngayo jingikai naga jing doai bau jisu uhikai kalong mensyua ngaju ong haba doai he jingeseng lan hiki jaka patba ngajumlen ban ong ngaduai hame ablay tos ngau yakijing duai jonga usyakri nang pop lane to pedang yakijing duai jonga usyakri barit habala amen ngesngau bat kajing duai kabit kabiang ba hari banga puson jeliu yakin kajing duai bau jisu hikai ngasyam banga bakla namar hiki jakapat ba haba duai pulis dang nekanong kajing duai neka nong duai ki dei ki representative neki nong duai om nakamta yala di shimet henry nakamta upat ba nakamta ka jingiseng baru ko we namar donru ki ba duai lang habangan nene habangi ngi duai ka jingiseng lang kamut tang haba penlong ka jing duai lang kaktin nga jonga ba hal di shimat nga sngo bangala ban penun kam kadai tang haba ngaduai hagi jika kenja marway lani haba nga dai kum kenja konselor banga penduai nak mta jungno kata kadai ke banga ngasyam hal di shimat banga yo jingikai naga naga jingduai utrai om dai pat banga ben ninga kento yano marki breu kidon halaka jong ka jing sngo thu kidon halaka jong ka jing isyam bat kidon halaka jong ka jing sngojan bat blai nang tangin ya pteng kadikot kebasan ka ong haba me duai ru wat lahang ning yu i ka kentin me bat kum juru ngisyam ha kadikot ke bandreu hari kamut ba kadika jing duai bahikai tang ya u lene ya ki shenrang hari ka ketin me ha ka bible kadika ketin balong komon ban tho ya ka lada jia ba om tho pi kum ba kalong ha kadikot ke banyo ke bangi i hang ne ke ba ong bat haba pi duai ka ketin me kamut ba ka kren tang yu wei breu lene tang ya u shenrang hari ka keren pat ba bat ka keren kelum kentei shenrang baraka por bau jisu hikai ya kan ka jingduai langit baladon langru kentei bat shenrang baraka kan ka jingduai om dei bau jisu hikai tang ha u kabreu shimat ban penon kam shimat ya ka hari hikai pat ba bat la ru ban penon kam ya ka habadon marwei lane habadon pat ba kum haki kenja jingiseng nang tangin peteng biang nak kena dikot kebasan ko ong haba meduai ru wat long kum
kirnong arsap. Wat long kum kinong arsap. Kaktin arsap kateu ya kejinglong bari. Kabahapo ya kaba ompen pau pertai ya kaba sneu kaba don. Bat balatmu syapo. Henrei le menle babhabet. Kumbalong Judas. Upen pau le id bat do id ya ujisu. Kat ba syapo kaman sim jung upat utmu bandino ya ujisu. Katangin syam ladangin pule na gospel jung Matius. Kalau nong kaba arpun reu gedi khat ba sau punyo hadu kaba sau pokandai. Bat ban kamshai na ka Bible ha ka testament kaba thumai. Ngi lap bat ngi syam bat dei tang ya kinong tho bat iki parisi. Ba Jesu u kam kan tho jur. Baki dei ki reu arsap. Bat hau Matius ka gospel Matius lanong kaba arpulai. Ngin syam gedi khat ba khat lai khat sau khat san. Nangta arpulai, arpusan, arpunyo, arpukandai. Hadu nyau sin, ujisu ukun thok kumne. Kordit yapi ki nong thok, bat ki parisi ki ba arsap. Nangta Lukas lanong kaba khat ar di khot banangkong, bat kaba ar ujisu, uhikai hala kejong kisandran, da kaba uong. To kiar no pi, na utiat ki parisi. To kiar no pi na utiat ki parisi. Ubalong kajing arsap. Henrei om don ay bala bantap ya kaba en om penpau. Bat bala buri ya kaba en om pentip. Ya kajing arsap, ya kajing long bari jong ubreu. Om don bala bantap, om don bala ban buri. Blay uyu ilut nadong syadong. Wada kajing imbreu ru. Para breu ya kajing long arsap jongno. Suki la ban syam. Jisu umaham jur namar kata ban kiar na kajing long arsap ha kajing im jungi kum ki khon Kristen. Nang tangi ne pet syusyu kane di khot basan kong kilong tho ki parisi kilong ki breu ki arsap. Balai nama ki id ban yang kerpat ha ki senakok bar ki dong ki lat. Bakin yok pen pau ha ki breu. Syishang ong hapi kila yok ialah kanong. Kei kane ka senakok. Kasana kok kade ka ying mane jong ki jiu. Kajaka duai jong ki jiu. Kajaka ban pule ya ki jing thok ba khoi. Jong ki jiu kum ka tora. Kade kajaka ban mane blai la ne kajaka ban ya senglang. Hare ka ya pher pat na ka tempel. Namar ka tempel kade ban don be tang ha Jerusalem. Kane ka senakok kal sedang hadin ka senam sanspa propenriu bisi. Hadin balasyak penjot ya ka tempel ke manangkong ha Jerusalem deka hima Babylon. Kum taki jiu kila sngau don kam ban don ya ka jaka ban mane blai hagi snong ki thau ki ba maki ki don. Om syuk ban ap tang ya ka tempel. Ka tempel baar ha Jerusalem latei ka por jong Darius im jong ka hima Persia. Bat kadai kane ka tempel balai lam ya Jesu ka por ba uladap khat arsnam karta. Ka bangi syam ladangi pule gospel Lukas ladang ba ar di khot ba sau puai ter. Henrei ya kane ka tempel la sya penjot ya ka ha ka snam nyopo edi da utitos urang ba sipai jong ke himarom. Wala ka history jong ka tempel ha Jerusalem kalong kumta. Barhadu mentaki jiu kimpat don temple. Bari ka temple ke balai dang don hagajing temu ban snayaka. Hare ki snakok nadu balas dang yaki. Kila don haga por jong Jisu. Bar ki dang don ru hadu menta haki snong ki thau badon ki jiu. Ki parisi bat ki reu arsap ki id penyeng kerpat haki snakok bar ki dong ki lat. Kisanakok kidei ki jaka mane lane ki jaka ya senglang jong ki jiu. Ki dong ki lat hang ne ka theu. Ya ki jaka pait ba. La kalong ki kenja surok lane ki jaka yo. Haba ki reu arsap ki tang ban yang hagi jaka pait ba. Knang ba kinyo pen pau hagi breu. Ya ke jing nang ke jong ki. Ya ke jing la jong ki ban doai jelan ban doai Islam. Ngin pet na gospel Matius lanong ka arpulai di khot ba khatlai ka ong kumne kordit yapi kinong tho bar ki parisi
kiba arsap. Naba pi bamdu ya ki yeng ki riu kan thei. Te pi doai jalan ban terlep. Na mar kata pin yok diang ya ka jing sitom ka ba kam krau. Ka jing sitom ka ba kam krau ka ba ujisu ukren hang ne. Kadai kanong ba ki Parisi lani ki riu arsap kin sayo ya kanong ba ujisu laong hagi di kot ka ba san. Di kot ba san juga ni kalanong ka ban riu ka ba ong kumne. Shisha nga ong api kilayo ila kanong. Bat kani kanong ba ujisu ukren hang ne ka teuru. Ya kanong balayo lupa da kinong duai. Namar balayaro ya ki da ki breu baki nang ban duai jalan. Namar ki breu kim yo i ya ka ba syapo la breu ulong ba shisap lane uba arsap. Hari ki i ka ba sabar. Baki yaro ya ki nuya ya ki jutang baki la ban pen i ya ka por baduai. Wow ka jing nang jong kato. Kila ban ong wow ka jing nang jong uto. Kila banduai tip, kila banduai kumtu tip kiyok niya na e. Wat haduk mentaru ki juy sengo badon ki breu ki bayaro ya ki breu ki banang lani ki bapenak telit banduai. Wala donru ki bakentok ya ki. Baki ong baki duai kum ki Parisi. Basi kuak pun pau pertai ya ke jing nang jongki. Dengan seyok banyak petengpat ya kan ka Bible study ya ki dikot ke ban riu ter haduk ke bakat lai ha kisngi ha kan ka tayo ke ban sawan. Badia manta tungin ya sange no hang ne. Bagi seyok ban peteng biang ya kan ka Bible study ka tayo ke ban sawan. Tu blay un kerku. Ya kan ka Bible study bang liok lang ban por. Ngin ya duai. Blay bok pa jing ibaw beneng. Ya ingu ya me na makin ka por ka bakodor me ai hangi. Bang liok ban sngap ban syak skor ya ketin ke jome. Try pen kentang kerku ya kan ka ketin ke jome ka Bible study ka liok ban keren menta kandiat ya. Bakal ka bom ta ka jim jing ibat kamtam ya barok kinong sngap kinong pet ya ka. Bang duai ba menong rekat lembat ngi ha kita yau ki ban sawan. Bang liok jing syai syu ya kan ka Bible study ka ba mela bu hangi bang ni keren ya ka. Syem ablay al ka jong obrom blay shaladehi. Kelet maaf susan ai pop ken kang babon juga jim jungi. Keteng jisung ipan ngi duai. Amen.